Kapor kala biang bangin sedang no ia kajing syakri kijong ia ulai kadi kejanmit kom ka senat hakaba ia don hangni kinong ket kam kirkhot bat ki delegate nakaliang jo ki rangba jo ka senat bat kum joru kinong ket kam kirkhot bat ki delegate nakajing sang kentai kumbabaro iatep kani kalong ka senat ka ban ningkong ka ba iyo ia ka ban ya kedru kum ka senat ka pura hadin ba la thong yangi bangin long ka full fledged senat ha ka balang la ungkra ha kani ka senam ka beradab ha ka pratrik jong 9 September jong kasnam arpo arbusau. Tekumta hakadi kapor. Nagaliang jonga como moderator jong kasenat. Bat nakaliang jong kinong kitkam jong kasenat hi baro kaway. Ngi pediang sngobhai api haka kerteng ke jong trai bat undong penem jong i u Jesus Christ. Bat ngi simru ia kani ka kabu. Ban ai kublai ya ka balang umlengka ka ba la priang hun mensim bangin yo ya ka ban penlong ya kani ka jingeseng ka ban dingkong jong ka senat ka jong i kumni kumba i menta deswai ka bangin niat saprang ha ka jing sakri ka jong i ublai ngan kerpat ya u sekretari jong ka senat ka jong i ban pensngau ya ki benta jong ka program kabai day bat kini ke janmiat. Reverend Martar kini ke long program kini ke jingeseng kini ke par. Haswaban sedang juga kini jingeseng ila yo kumtu ya ke jingerwai penremen sim nak ke jingeseng samla balang saumer. Bat kini ke jingeseng min yo inang polis sedang berduai da itun besan corruption karngor when itun besan naka melim presbytery bat hadin kata ingin sayo ya ka jingkren pediang nak balang bat hadin jingkren pediang kene galong jingseng duai namar kata ngin yo ya nong duai nang when itun besan naka lim presbytery itun besan el kurkalang bat hadin jing kren pediang berkejeng duai ngin sayo sengau pat ya kakwaya nak kajing seng samla balang pentor lum pedeng bat min lumru ya kajing ingo agni par kini gelong gi program agni kajing seng Tengini ya pendam kajing duai ublai ubok pa ujongi uhabeneng Akadik janbiat juga dikasih kom kakasi Jaintia Presbyterian Senat Pedeng. Iwan ia kapan dam krop bagi selajat kibak hut kibak kentang gijangma. Ban aingu ia me namarkan ia kapor kibak kentang kemama penla yangi kum kirkhat ki delegate jong kasenat bat kum juru nakaliang jong kejiseng kentai jong kasenat bat upai lang jong me kat pengedon agni ke janmit ngindon ke jengit ke baskem mame menyelam mengi darujong mensim bagi ei baro ke pengedon ni ke ban pendap ke long nakmta ke buram ke jongme ngi IT ke por ke basa baro ki sangki blai ke jongme bat ngi pan ni kini ke kerteng ke jong nong pun jong Jesus Christ benta bat syadu ke bom jukut ru amen. Inya seorang hakaba syakri ublai da kabangirwai ke jengruai kaba arspa arpo kendai ke jengruai kaba arspa arpo kendai bat hadin kini ke jengruai gan kerpat itu memsan traption karngor nak melim presbytery benyalamini hakaba pulin kaktien ke ublai bat ban bo hak jengruai tu yang isa su jisu pisipais beneng tu kawe ya kalama tu raru kam sheneng
Kum tu baro kirkhat ke jengwai ke ba arspa arpo kundai. Haswa mungkin pendem lang hublai haki jeng dwai ngan pule kindet naga petaki kitin ke joblai bat kabangila ban sem naga kitab sam kabasis pak lai pulai
tăng nó cái khót cái bên cổng bát cũng chú nó cái kitab cái giống Isaiah cái lần nong cái bên riu bát nadu cái khót cái balai cắt tu cái netli cái khót bát ngin sependem hai cái chinh tuai cái kitab Sam cái bài Shisma lại pulai tăng nó cái khót cái bên cổng cái ông hakmi cái babha bat cái bài itnat cắt nô bagi para kia siang lang ha cái bài so cái way te uway ula porta ha uway bat ula ong ubakhuj utrai kipat ka khendau bara ka dap da ka burom chong u ki nongrim chong ki khordop ki la win ru na ka ching sama uta ubakata bat ya ka ying la pendap da ka tedam te ngalaong kordit yang namar ngalayap namar nga ubri ubat timik ubat ngit kirim yang sentur bat nga syong hapdeng upat lang bat ngit kirim yang sentur nabaki khmat changa kile yoi yaus utrai kipat te uway ni kita kiserap ula her syanga bat urnga berhem hakakti jong u wala shim dakan nak nakaduan bat ulakta ika sintur jonga uda ongru hakmi kane kalakta yakir miang sentur chome te yakijing bom hok chome laweng no bat yakapop chome lapun khuj no te ngalo yo snow yakijing sawa trai bau ong ngan pha yanu bat ei uban lech nagabata chonga te ngalaong nga hangne to pha yanga ubleun kurkhu yikini kiching pule bat yikiching shashkor ko jingi nagaktin ka joblay tongi yitwai ngingu yame ublay ubuk pa ching papneng ublay ubadap daga ching i bat ublay ubadap daga ching isnay uba penyo pat hangi yakan kapor kabakoldor kapor kabak kentang bakumne kum kasinot kabankong ngiyo yakabanya don hakan kabalang hu umlangka ngi aingu yeme ablay bame melayalam yangi bat mela kerkhu ngi kum lang choka sinot nadu bangilami nang tay nakabalang nakharang hakajing yai lenti boro isisnam lengba jengka nakasnam hadu bangilaya kendu pat yakan kapor bat kabangila yakabanya don bat banya lumlang hakan ka ying kabakhu bat kabakentang kejeme hangne hakab balang ho umlangka ngi aingu yakakti kabat don por kejeme ba mem semla ino yingi kum lang balas suspa chongme o yap deng chong kejing yai lenti kejing bor lengba chong kana kasnam don ko trai chu kibaya hap deng cho ke khoro kharam hap deng cho ke ching ke babon sultap hap deng cho ke ching dok bat ke ching kerdu
don ki be kendu hap deng jong ki jing ke babun sertap han ring is ngau thu ablai bikin de par kilong hapo ka jing tip bat hapo ka jing lam ka don bor ka jime sai si sim pla ablai ngi mai ban ngi kerpat ya ka ba me menom ino ya ka sinot ka jingi oi ka long ka sinot ka bat mai bat ngi yo ya ka na ka sin ka ban kong ban penlong ya ka na ka jing syakri ka ba krau bat ka por ka ba kentang ka ba ngi don ha ka ka por ablai tu kur khu na mal kata neng kong ya ka ba me mat kur khu ya ka balang hang ne hom laka kabalap diang ya ka jing ya sang sinot o da sisa ka jing wan jong ka sinot ka ban kong ha ka balang kan long na mal kata ka jing wan khmi ka jing wan i ka jeme ya lagi jong ki khun ki bala susba i ke para bangai ki badon hang ne ha ka balang hom laka ki badon te trai chi tu i ka jing kit khli ka ba krau ban pen bit pen biang nakabata kicing don kamporo yuk pait lang chome to de kur khu yuk balang bat to de kur khu yuk idem pe ing kristan ki ba don hapo put yuk balang hom laka baken yo ngau ko tra jitu ya kicing don ke chme hal ki chong ki khun ke chme kur khu lang hi baro i ve pe he ke por kan mau ko tra jitu ya ka ban don kat karpang yang moderator jangi uban yalam lengba juga sinot hakajing sisya bat hakajing baj hakajing reti om briu ubala ya kaban yo ya kajing start nai me ko trai su bola chit bat ubal tenrong ya kene ka kam ka bakrau to de isnai ya kaban ya yanglem rengkat ba syakri jing me moderator kumcu ablai ngi dwairu naga batam sekretari ban bu bet bu renti igi kam borok hak mat jo sinot bangen la ko trai su ya ban pendap igi kam ke bakrau lengba ka jing lam ko jung mense bo khu jeme kar khu ablai naga bataka sngi ke bala syai bat hadu bangde ya syam ya sngi ke bakrau bat ka bakentang bo pailang bala siuspa jeme onyo ma dia kecing kerku ku jeme kan mau ru ko trai tu ya kecing ya seng kan thei jong sinot pedeng kecing i ki badon ka bata ya kaban penya ya ki kam jong sinot hap pedeng jong ki long keme wat i no ko trai tu kersian bol meme bakan long sisa ka sinot ka baya chaprang o da sisa kumubuk nong ya thu lepa ya kabau habakuk uong trai topen im ya la kam hap deng jong kini kisnam komta ablai ngi kerpat ya gijing isnai ke jeme ya ka memen pen im ya la jong kam haka sinot ke jingi ka brang sedang ya gijing ya denti pen im ko trai tu ya la kam hap deng jong kini kisnam ki bangade ya ka ban ya hasla jong ka deng thai bahkan da long sisa ka saiki ka bakrau bat kanda long ru ka burom hak mat jeme trai ji kerku yok pat lang jong kisnot kan mau ru kum cu ko trai ji iki balang ki badon hapo put jong kisnot kan mau kerpang ko trai ji ya ke jing ya sang samla lembah ki balang ki badai ban simta lembah ke jirwai ya kan ke sinot ka ba hak ne ka por hak ne ka snam ka bomta komta ngi da aingu bagi beta borok ka bangit pendap kan om long ke jing la kan om long ke jing start briu ko jingi hanrei kan long ke jing yalam ka jong mun se bo khu ya ka be men khi ko tra ju na la ke jong ka khat ke jing snei ke jeme ban ong a hak mi ka be itnat na ba ki para ki ye shonglang ha ka be so ka wei kom ne ablai kom patlang jong ke sinot ngin ye so ka wei ha ka ban syakri ban pen ya ye ka kam ke jeme lang paki sngi kisnam borok par kerku ablai ye kene kapol ka bakoldol kapol ka bakentang ki benta borok ye ka men pendap ha kene ka chanmit ka bamta ngi shane ha ka jing lam ka badon bor ke me kerku ye kene kapol ka bakoldol
maaf ru ka jing duna bat ka jing tolat maaf ru ya ka jing bomla ka jing baro kum kibriu batu dak let no ru ya ka jing bomla ka jing sekri jing me boy yang ha ka ne ka pol nak banta ka kertang ke mutra ci tu nong pen im ngingu ide ni pa ni de baro manta bat halakataru amen. Tungin yo ia ka jingmut kebaskam oblai ulasya skor iki jing dawai ki jongi. Dagan ka janbit komo baro i te kalong ka jingseng kero artli ki benta ha ka bangit pendap kom ka senat. Ko wei kalong bang yo sngau ia ka jing kran priang na ka balang bat bangin yo ru ia ka ban bo hakmat jong blai haki jing dawai na ka benta ka jing yat bet yat renti jong ka jing syakri ka jong yo blai na du ka ni ka janbit hadu ka sngi ka bakrau ka bakentang ha ka bangin yo ia ka ban syakri u lem bat upai lang jong ka sinat te ka ni ka por ngan kerpat ya pastor in charge jong ka balang ni song tho pastor in charge un sim ya ka ni ka benta ban ai ka jing kran priang na ka benta jong i kom ka sinat tengah somha ban ai hei ya ka por ban sim ya ka ban pendap ya ka ni ka benta. Toi Reverend Mortor ulang Mortor jo kesenot kiji pisat pedang kejongi bepenyak lu ikade keji sikeblai yang bangani kejanmiet ke mentah ki pastor baro kat ki blak bandon hen kapur ki nong kit kam jo kesinot kit khot de kit delegates baro ki blak ban poi hen kapur lembat yang hilang baro kat ki blak bandon hen ka klipmat ke mentah hak bedeng kong ngapriang subhai pi katang patiang tamu jong Jesus ubolong dong penim bat no suspa ba ye je jongi hak pening kong ngimla kram do pen pau ke jing smongu yu blai ubadele ma ke jing snei ke jing it bat ke jidon kat ke jong u ya ka bau dang ri pen im ya ka men sim jongi ya ka bangi dang la banya long kum ni ko mangilong bat kham tam ya ka bangi yo ban kiu ka ni ke jing ka bakantang ke jong blai kum ka sinat naga bentaban syakri banyaro ban penembrom ya ka kerteng ka bakhu ke jong u tiene ko pon ka liang ju ka palang kala senia hanga ban ai ka tu ka di ke jingkren pediang naga banta ka sinat bat aga di khidmat ka menta ki para bangit bi kat ki bala bandon hani ka por ban ni khidmat haga jing siang ni aingu yu blai ubla penyo apa dang jungi kum kabalang ya ka bangin yo ban pediang ning kong ya ka ni ka jingseng jong ka kiji pisat pedang ka baning kong hadien bla thung ya ka kum ka sinot ka bapura bat ka pendap ru ya ka jing kemen yang ngi kum kabalang namar ba kum kabalang ru kan long ka jingeseng sinot ka baning kong ya ka kum kabalang ngin yo ban pediang hapok kabalang ke jongi hang ni ha lengka haga jingsia kabalang jongi kamdei su kabalang kaba danglung ngin sarakhi ya ke jingdap sispa son posnem jong ke jingya nanti jong kabalang hausnem ajar popra bat kani ke sinot kabang yo menta kalong ke sinot kabaning kong ke jingu obat kaburam kalong yu blai bat kham tam nadum ta ka prestri ya ka bakal senia ka distrik lengka bakan pediang ini ke jingseng sinot bari ka bakal distrik ru kala senia apat hangi kong ka balang lengka bagin pediang ya ka ni ke jingseng sinot ka baning kong ha ka jingsia ngim khmi dan ti bagin yo ke sinot rangba ha ka jingsia kat kum ke jing penbet jong ka pali ka bagi dang don mensual rangkat bakal ke GP sinot mingi ngide ban yo ban pediang ya ka jingseng sinot samla hausnam aja arkuwei henrei ka jing thmu ka jong blai ba ka jing pinya ka jong blai kalong ka bamayan ka bangimla ban skothu ban ngimla ban sampang ublai pan ubodon
laga jong ka plan ka bagan joblay ka jong ula penjalat pat yangi ya ka bagin yo ban pediang kum ka balang ya ka jingseng sinot hakani ka por ba di klimat ka manta ngan ya thu akhmat jong pi kum ki nongkit kam jo ka sinot kit khot ba delegates nagaliang jo ka balang hadin bangela yo jing tip baga sinot kanwan hapo ka balang ka jongi nagaliang jongi kum ka balang hi barok ka wei klem kanu kanu ka mensiam Henry de ka mensiam jo ka jingkaman nadu to ka por ka bangila tip bangil yo ban pediang ni ka sinot ka pendap ya ka donut ya ka mensiam ya ka jing smo shit ram ha pedeng jongi kum kit khot jo ka balang hi barok ka wei ngai i ya ka jing shit ram ngai i ya ka jing song shit ban ngai i ya ka jing kwa no jong ki para banget ki ba i lanu kin yo ban i no ya ka dur jong ka sinot bagan wan hapo ka balang ka jongi ki por ki yat ki marat stat ho nakaliang jongi ngila ban ong leng bagi ni ki snam ki bet no leng bagi ni ki por ki menta ki jengmut jeng perkhat ka jongi kum ka balang hi bar ka wei ka long ngila ban ong bangilai thia rangkat ba ka sinot ngia khie ba ka sinot ngia yat ba ka sinot kata kadai kabat sa haga jeng perkhat ka jongi kum ka balang hi bar ka wei ngamar ka jengmut jeng perkhat jongi ka tawiar bet tang ya kan ka sinot lanu kan wan ban ngi ka jing surham jong ki parbanget ki komiti ki ba pher ki le tre sitom ban long ka ba bit ka ba biang haga jing sha haga jing tre sitom jongi pila ban i ka jing pher ru ha ki dur khmat ka jongi wat ngau ba long khamli khandiat han rei namar bang hap ban pet miet pe jong han rei ka sngi ka thang ka miet ngila thia ka por ban ngila kham ring yong khandiat ka dur khmat jongi namar bang ikwa ba ka sinot kan long ka ba bit ka ba biang bat ngi das ngokemen lang man ka por ka menta haba philala ban ya don kat lam bat ngi ban i ni kat no ka man sim jongi kum ka balang ka slei ka plu bat ka dap da ka jingkemen shisha haban i ya phi hagan ka por menta kumta hani ka por nagaliang jongi kum ka balang omdei tang ba ka balang ka pediang hande ka district umlangka ka Shillong sabngi prastri ru leng bagani ka klipmat bagani ka janmiet ka menta daga mensiam ka bas ngokemen daga mensiam ka bas ngo i ngi pediang sngo bha ya phi nadu umur tor jo ka sinot ya phi ki nong kit kam ke ba i jo ka sinot ya phi ki ex mortor jo ka sinot philai don rangkat da ngi ka bu sya ka jing singa ngi ha pedeng jo ka jing nang no jo ka met ka jong phi han rei philai be sitom ban don rangkat da ngi na su komen ban i ki pastor ke rang ba ki parat pastor ba i nadu ki balong ki hamman ki balong ki para ki bi ki jonga ki don ka por ki nong kit kam jo ka jing sangan thai rangkat bat ya phi kit khot ba ki delegates nagaliang jo ki rang ba nagaliang jo ka jing sangan thai ba ka wei daga mensiam ka ba kamen ngi pediang ya phi daga donut ka ba slei ba ka kamen ha ka kerteng ka ba thiang tam ka jo Jesus u balong udang penim bat no suspa ba i ya jongi bat ha ka bai dei ba ka jing pen biang jo ka balang ngi pan map na pedeng jo phi kum kit khot bai delegate pinsiam ka jiduna kham tam e ha ba pi i kum ka balang dang don saprang ha ka jing penya ban sna ka ni ka jing mani ka ba thamai ka jongi ka bangim pat samla ban pendap hadu ka ni ka por ka menta ngina le ban pen biang na ta ka jing biang jong phi wala kini ki yet ki bangim pat dai bangin bu ngila sulong temporary kini bar khot ngila sule temporary kana bakan don ka jing saat ha pedeng jong ka jing kriat jong ka sun beneng ka ba don menta hanrei sngo bha nga kerpat e phi wat nom tho ya ka ta ka jing bambiang jongi kum ka balang ngi panma ya ka jing dona ka jongi bat ngi nget skam ba phinom sngo e bat phinom ra khana chani bat chatai namar nagaliang jo ka balang la persang ya ka ba bhatam ya ka bangin le ya ka ba bhatam na ka mata jong phi kum kit khot ba ki delegate paro ki bon sagani ka jing sang sinot pedeng ka baringkong hapo ka balang ho mnaka bat ka bai dairu bat na ka menta kit khot ba ki delegate bat na mata kini ki pastor ki bi jongi tungi la penbet sa ki ying ki parbanget ki bi jongi ka sinong mnaka nglaban ong ka balang mnaka ka long ka balayar ki put ki sam ki jongi
Kidon kibala kam jengai kam paji. Don na pedeng jupi lek si pila ban yo kam jengai kam paji handai ngelek sitom kat bala pat nam ta jong pi. Ban ngela karpat ki trayeng bagi sobha ban yelek sitom ban penpoi ye pi ki kot delegates. Bagi wan syau nang ni bagi ibu pat ye pi. Bat kum ta ter kanang nam ta ka jingbit jingbiang jong pi. Bat sobha wat nom knyum wat nom thau handai na kam ta ki bla khamno ka karta ki bla kham temen ngela pet sini ki benta ki ba khamjan na kam ta ban pensuk ban pensting na kam ta jong ka ya na kam ta ka jing bit ka jing biang ka jong ki bat ha ka bai dei ru bat ka thia ka dam ru kum tu ki ba thia ngela pen bet sa ki ying jong par banget bat ki don ru ki ban li phai no ki ban subam tang ra ja bat step jamiat bat kum ta ter bat na ka liang jong phiru ngela pen kre kita bat ka jing karpat na ka liang jong ki kum ka balang sobha kum ki khot bagi der kiet sebab pinya let syaki yeng joki para mengai nama lada pipim let ken sasmosi bat ka weiru kalong lesi pila ban sidon tang komiti pinom sa jing semiet su yo pi e la ki e kum tu ka ja pat ka bakila syat ki habam hi hayeng ka bakila pen kre nam ta jong pi kan dalong sya ka jing sosi lesi lada pim sa su ki jing sengru bam tang ja se let no ru lani pila ban ongi ki trayeng ru kanang ba kinum don kanu ka jing sngopat nam ta jongki bat ha ka bai dei ru ka jing karpat na ka leng jing kung ka balang na ka menta ki khot bagi de kiet bawar sini jeseng ngenget kham ba ki met jongi ngidon ki met ki ba pher ngim long su ki met ki ba mensua don na peleng jongi ki ba mentangi la bun la ki par ha ki met ki jongi ki don ki ba don ki par mulu ki par sini ki par mau ki par air ki wei kabang idon lesi ki jat jeng bamru kaba mangi ngibam ki song kat ka jing dawa ju ki par ki jongi tiena ka menta kita ngakarpat ye pi ba pinam sngau laran ban ongi ki trayeng ban ki trayeng ru kenyele ban penbiang na ka menta jong pi kum ki khot bagi delegates ki bawan chede ka jing sang sinot ka baning kong hapok ka balang jongi tiena ka por ngamdon subun ki kentien Henry daga mensiam ke basngau iet sasien pat daga mensiam ke bakaman kum ka balang ngi pediang ye pi daga mensiam ke basngau iet bat ka jing shirham ka don hapo jengi kum ka balang ban ye pi ha ka bakum ke ni kapor bat ka ni khlim bat menta tu uble unkar khu jengi unkar khu kar pang la jong ka sinot kham tam ha ka bagan yo ban penya soprang ye ki kam ki jongka la ka long na du ki rangba bat ki kenthai baki kam kin long ki beja bet ki beja renti khanang baka buram ga jong ublei kan pau hala ka jong ka balang kan paru hala ka jong ka sinot bat ka jingwan jong ka sinot sya ka long sya ka jingkar khu jengi kum ka balang ya ka snong ga jongi ya ki rempi ying ka stan jongi ka nget skam baka de ka jingwan jongo ka karpang ga jong ublei ya la ka jong ka balang namar ngi i ga jing surham jogi parbanget baro hapol la ka jong ka balang ka jongi hangni ti hani ka por ka menta Kelempen Islam nga hani kapor nga skopha ban kat bangadang ai ka kti yo mortor jong ka sinot kum ka dak banga pediang sobha bangi pediang sobha ka sinot di bar ka wei nga karpat ye ki khot jong ka balang hani umnaka bat kumju ye ka district umnaka bat ye ka Shillong sepngi prestri barok kat ki blabdan kapor menta namar bangi pediang hangni ka long omtei tang ka balang umnaka hanrei ka prestri Shillong sepngi ka pediang ye pi kum ki khot bedel kiet ki wana ka sinot tini ka por kat bangadang ai ka kti hau mortor nga karpat yang ilang baro skopha bangani yang ni ka por kum bangi pediang ye ka sinot Boblen ko stor ye ka sinot boblen ka kat ba ka sinot kana la manya sprang ban pentun kam ka jong blen ka por sport boblen ko nang sa poram ta subha bani song te pastor mortor hagani ko por nalor ki kentien ki ba manganga la kren pediang hagani ko por bat hagani ko por na kaliang jong ka balang hibar ka wei pensa i ye ka jing shirham jong ka balang ba ka pediang ye ka jing sing snot lang ba ka jing roi pediang ka jong ki hangni ngi pediang na ka balang hibar ka wei lang ba ka jing roi pediang ka jong ki ten ka por nga karpat ye ka balang baro ka wei bakin wan hani ka por bakin ai ka jiroi pediang ka jongki nalor ki kentien ki ba manga ngala keren pediang hari ka por ba diklimat ngamta ublen kur ku nang ta buram jungu
Kum ka senat. I penpau ya kejing sengongo kudongi
ia ka balang lengka. Kabala priang sengobha yang ki pastor adu kini ki ex moderator ki jongi bat ki pastor baro jong ka senat i ki dekat bat ki delegate siaga di ki jingaseng ke bat ningkong jong ka senat ki jongi ublai un isne ya ka ban kerku ya ka balang ka ba la shim ya kini ki jingket kli ban priang yang pat kabangadon banong kalong bangi kumtu kumpalapan pau da Reverend C.N. Karbuki pastor in charge tong kabalang hang ni haka jinge dei bat ngi kit khot bat ki delegate bangin pe ba ki jingtha nakaliang jong kabalang kin long ki bangi bot bet bot renti na kunta ki jing ya ben jong ka kam o ngi swai ka bang an ong khublei sibon ya katuka kenhon jong ka balang ka ai ke jingwai priang ka bang adon ban pen pau kani ka por ka long yo blei long ka buram baro ki jing snow jong ka balang ki pau om tang ha ka jingkren rei ha ki sur jingwai ka ba ken thop ru ya ka jing doi o blei un ya lam yangi na ka benta ka buram ka jong ui ta sasisen ngi ai kublei ya ka balang kerpang ya kini kublei sem benta ha ka jing wai priang i bakilai bon ba kani ka long ka penpau ki jing sirham jong ka balang ublei un kerku ya fi baro tingin ya poi pat sa ka benta ka ba ar jong kani ka jing seng ka jong i bat kata ka long bangin pai su ublei ki jing doi bangin boti ya ka sinat ka ba thamai ka jong i hagi ksang ti ki jong ublei bon ya lam ngi nang ni sakmat ya ka lenti ka bangi ngi dei ya ka nang ya nang ni ngem tep la ka long ka lenti ka janga ka jalan ka lengkot rei ngi don ka jinget ka skam ba ka jingalam ka jong ublei ngin la ia kaban pendon buram ya ka kerteng ka bakhu ki jong ngin doai bo ublei unis nei ka ban ya lam ya ka senat ya ka jing seng kan thai jong ka senat ha ka jingalang perkhat kam ka begin yo na do la shai ka step bat ki jing sakri lang ki jongi baro ki wangi gen yo ken long ki badap do min sim ngin bo ha ka jing doai ru na kumta ka balang ka badon ya ka ni ka jingket ka wakhya ban priang ya ka senat ka ban ningkong ka jongi kom ka KGP senat pedeng mo blei kerku iki long yang kristan baro ki badon apa upot jong ka balang ho bakin yo mat ningkong ya ka jingsiam mensim ka bat thamai lengba ka jingwan jong ka senat ho bakin yo ru ya ki met ki bakot ki bakhya bakan long ka daw jong ka jing penthot ha ka jing pen bet pen biang ka jong ki ya ka senat hi bar ka we kerpang ye ki khat bat ki delegate bangin bo ka jing doi bo blai on kerku kerpang ya ki sakri ki jong o ki ban ai ka khobor na ka tien ki jong o na ro la sha ki janmen baki e baro ki baki ki don ya ka ban pen ngau reng jong i kan long ka bawan na ka khet ki jing snei ki jong blai ban long ka lat yang i kom ka senat ka wat thamai bangin ya chaprang ha ka jingalam ka jong munsip te ka ni ka por ila pen bai ya jumam san el kur kalang ak laim kra presbytery ba in shim ya ka ni ka benta ban bo ha ka jing doi hakmat jong blai jumam san kur kalang tôi như lấy chụp lấy cái chương đoài ở trai u play bầu pa trong yêu bạp neng u balong u kle trong cái senat pedeng u balong u trai trong cái cam ye dap tan cái jing ngau cái bạc rau ye me trai ha cái sngi ha cái bạc kom cái senat cái GP senat pedeng kabaningkong kabaya kendo hakane ka balang lingka
Kebahap aku melengkap distrik akan selong Sepngi Presbytery. Ngemla ban klem depan pau yang sengongo yang mego try. Bagi yoi kakti ke badan bor ke jame ke bame Malayalam. Ia laga jong ke senat. Ia ke bala tong dah reu benai ke jingat lenti ke jongka. Bat kane ke de ke jias ke jingalang ke baningkong ba ke jias syam ke baningkong. Hagaba mame malaikat ku ya ke jingat lenti jongi wat hakis ngi ke badang kendiat. Melabat skam jigin reu teligi presbytery. Kibala lawan penlong ya kan dekat senat. Ko try ya bengi dan hakan dekat met ke baningkong jong dekat jisdang jong dekat senat. Ngem laban klem depan pau ya ke jing snongo ya me. Namar ba Malaysia skori ke jing duai be ke jing khat kerpat jong ki syakri ke jame. Halagi jong ki balang ke bengi dan. Na ke benda ke balang hang dia lengka ke ba pediang ya kan dekat senat ke baningkong. Ko try yo i habang i rong si ke yeng ke sam ke jong ki. Ya ke jing pen kre. Ya ke jing pediang snow bhai ke jong ki yang i ki balang ki dikhat bagi delicate. Ngem laban klem depan pau ya ke jing snongo namar ke jing kemen ke jongki habang ia ban rong si ke yeng ke sam ke jongki ngi snongo ya me namar ki parbang ke baye jong ke balang ki bala ai yang i ya ke jing pediang sngo bhai ke ne met leng bai paso in chat rengkat bagi jing ruai pediang baga balang kala pediang sngo bhai yang i kum ki dikhat bagi delicate. Ko try ni boti ya ka balang he kikti belai badan bor ke jame meyoi ya ka jingket bakhya ka ki dai ban ket hendrai try namar ka jinggerhem jong ka mensem ke jongki kila ban pendep ken la ya ka ban ya cheprang nang ne bat kham bha bat kham janai kisngi ba kisnem jo ka jingai lenti jo ka balang ke jame nalor ka ne ka jeseng sinan Kadan ke jingkit ke bakian ke berawan pendep ke kan ke yeng ke bakentang ke jame ko try ni duai kom ke sinat na ke benta ke balang bamen agar ku kerpang ke wei ba ke kerem pe ke stan barang jingker ku ke jame ko try ken laban kener ke ban pendep ke kam ke badana khamat jongka ko try ke jingshir hem ke jong try ki pa kan pendep ya ke kam ko kan rabe ni dan na ke met Hagabas dang jong kane ke jiaseng ngidwai ya blai bamenakan mau kerpang ya ka senat hinado medertor secretary ki executive secretary ki pendalon ni ka kam ke jame hapo jong ke senat kan mau ya ke jiaseng kan thai senan isnai ya rap ki no chairperson ki secretary bagi tunat trai kam baro hagabang ya don lang ya kane ka med nagaban penlong ya kane ka jiaseng senat ko try ki kam ki babon na kasngi ki balasai hagaban lawi ki ban pendep ya ki babon ki jing perkhat kam jo ke senat ko try kar khu ye ki syakri ki jame na do murder tor bagi secretary habagi pendalon ni ka kam ke jo ko try daga jalam ka jong mensem jame ngen yoi bagi senat ka jame ko try kanang yat daga bor sika bor badi ka buram jame kan rat andang kenteu sheneng bat kam sejrong kiba bon ki project kiba ke senat kan perkan kiba bon ki kam kiba kan pendulone ki snem kiba nang wan karku ye medar tor kiba lek no kiba don kebenta kiba krau bani sim bentaru agar ki senat kumkin long yalam kiba nai jimut hagajinga perkat kam ke jongka kan mau ye ki medar tor bat ki medar tor elage ban simti ka kam ye ka ban pendulon ye ki hagini ki sngi ki snem kiba nang wan ko kan ra be ni don na ka met se kisen ban dwai ru na ka benda ka mariang ka badan na ka ti jame ko try ka senat ka jame ka don kam ko kan ra ya ka jingker chan bor ka jame haba ka la ba ka jingper wet jong ka mariang wanam sya ba kan long ka dau ka balaban khanglat ya ka jing ya cheprang ha ka jing perkhat ki kam ke babon na do bala shai ka sngi ha ka si sajan kam kum joro ha do ka sngi ka krau ka jame ko try bat ablay hela ka jong ka ti ka jame baganam don kan do ka jing pen thot ka jingper wet ha ka ba ka senat kan yo ya ka ban pendan buram ya me ko try de ka jing lait loy kan ra be en belong play jong ka senat
Karku mami yakanega jesang sinat hadu banginawan pendep nanganengin mi ringkat daga jing siam sem ke batmai bangin nang laban pentelun bade ya ceprang ya gaban ket ya kam ke jame ko try kan mawi kan isim benda baro naduki kuayar kiban ya ban ai ke jerwai ke bakar panggi jangki ya kan jesang baro lam baginong kren kibat dan ya ban sam ya kakten jame ko try ngangai scan kan rat bamelapan kre ya ka download ke jangki bagikin sam ya kakten jame upat lang jage senat hado mana wai no jang kan ke jesang senat nang ni ngena mat ya ka jengker ku ke badap biang ke jame ko kan rat a try bau play isyania ia kaneka kenta na dobas dang jangka hado bana wai no dang kaneka jings yalam istinat jang yang ni haki sang ti blay ti badan bor ke jame pen pelaj lu na kano kano ke jipirwet habau khat gi delicate ki dan na kaneka jaka angin mat ia ka jing don kat ke jame laga long ha ka men sim laga long ru ha ka jing kai ke jing khia jang met kan mau ru yu pai lang jame wan na ka si ke krau ke jame pelaj na kan no kano ke jipirwet ke jing ya lenti ke jang ki bangila baya siam lang hang ni daga jing kemen ku trai sngau kan rat ikene ke jing tuai ke jangi namar ngi pan haga ka teng ke jong trai unang penem bayi jangi u Jesus Christ amen Ublay on syaskor ijing doai ke jongi. Akan ika por gila poi pat sakaway ka benta jong ka jing syakri jong ublay berkata kalong begin lomi ki jing aingu. Te idon ru ia kaway ka jing roai kerpang. Na ka jing seng samla jong ka balang pentor lom pedeng. Ka balong kaway niki balang hapo ka umreka district. Te gini lom ia ki jing aingu kat bakini ki samla kidang ai ki jing roai jongki. Te kom galat jong ka jing penkret. Yakini ki kwa yakini ka kwa inda sim bentang ha ka bangin irwai ke jingwai ka ba arspa prapon riu ke jingwai ka ba arspa prapon riu kin sawan labba jingkerku komba la kular trai baro kin khat ke jingwai ka ba arspa prapon riu Sawan lapa tinggalku Kembala kularu trai Ayam song pengat ken wan ru Bau nong penemonai Lapa tinggalku Lapa tinggalku Jing jang jing is naila tuma eyula pangi kepan en sawan apa jengkeku men sim himriwan penem keleng rilu madri korum ai baun Lapa
Ki jeng aingo ngan kerpat i Reverend Dr. B.L. Nongbri ibalong u pastor jongka senat ke jong ihi bat ibalong u principal jongka John Roberts Theological College pin penkentang iki. Ngini doai. Ngai ngu yamme au play berkupa jangi ba peneng. Nakabentang ni ka janmit ya ba me melalum lang ilo jong upait lang u jong me. Nadu ki pastor rangba ke jongi ki teman besan baru ibalong ki parano serai. Lembat baru ki pastor ki khot bagi delegate ko kenal bit. Hapo chongan ni ka balang bakum ka sinot nginyo bantai ya ni ka duan ya ka ban aingu ban yaro ban pen kra ko teng ba em ka chong me. Malaysia yangi kum pait lang jong ka sinot bangila ya ka ban mat ya ka ni ka jing yo ipau. Ya ka ba ki long shuwa ka jongi ki long kpa jong ka balang. Kila yoi, kila duai, bar kila bet yo sembai. Ban penlong ya kani kahima ka jong ublay kum ni kum bakalong hakadur jong kichpi senot pedeng. Libu ka jing duai ba kati blay ka jong me kan yalam. Ling ba kan ka jing syakri bat ka jing perkhat iki kam baro akan penkraw ka kam ka jong me. Bat hagan ke po ngi wan pat i ban aingu kham tam au blay nakabenta gini ki jing ai ke beret bakum ki khun ki jong me ngila yo i ban no chaka kam ga jong me na preng bon ba ki jing ker khu ba mem la the sei haga jing em ga jong i pen kan tang ai ki da ti blay ke ba im mat ga don bor ga jong me bangila i ban pendon kam like lut ya ka ya ban pentelun bat pen kraw ya ki kam ya ba me Malaysia ni angi don rengkan bat ka basa jong jing syakri uj kam jong ka senat leng bagi si ba buat haduk kan si ublai pengin mat ya ka jing kerku ke ba dai biang da bangi pan ni kan ni ka teng try bonong pen em jing Jesus Christ amen. Kom ka senat i penpau ya ka jeng aingu jong yo play namar kini ki kon samla jong ka balang penthor lompreng ki balaya ya no senyang ha kini jeng sakri jong i lengba kisur jeng rawai jong ki ublai un kerku pi unang ya lam pi ba petang la ya kan ai ya jeng sakri ki ba bhatam u lengba kisap kitalen ki ublai ula ai pi. Jaga por ngin yo snow wiak ya ki jing penbena nengkong nagaliang jong ka senat bat hadin nagaliang jong ka balang ladadon an kerpat sekretari jong iban sim kene ka benda. Reverend Murtar kani galong jing penbena berun kam na senat na kam takani por kebenengkong ni kerpat ya ki dekat bat ke delegates jong senat rangba kin sangba pansa aga jaka ba pisong kendiat adil melawai jing seng pinap kendiat kenang bangila pen sam chapi ya ki ka ya ka report bat ki kam jong senat kamaar kerpat igir khot jong nomination committee jong senat rangba kin sangba ban bat kabalai kerpat igir pastor bat ki profesor kin sengau bahaban syong kumbala pentip japi naga bentaki kam jongga jing sengya selong jonggi besar bat kini kalongga jingerpan bapin sengau bahaban le kumta hadin belawai kini jing seng ka jing seng pajma kababut jongga jing seng sinat kan long lasai janmit kat saltrik
brai March sengit hadi hakapor nriu siteng but nandu upor nriu jing in yo ya kejeng ruai penrehem mensim naga John Roberts Theological College ban hagini kejeng seng nong polis dang bat ruai datun besan Manuel Lengdo ngin yo ban lumi kejengo ban ngin yo sengau ke kuaya naga John Roberts Theological College ban naga jeng seng samla balang lom mau ba nong kren hagi jeng seng naga mtala Syah Jan Mit kolong fraternal delegate naga Ribhoy Presbyterian Church Senat bat kini pat kolong kejeng kerpan naga mtagi dekat bat kedelegate jong irang ba kajing lang perkat kam ke Banengkong kan sedang hakapor prasyiteng ban kerpat ingi bagin sobahaban poi hakapor ko biang ban kerpang na kamtaki nongkit kam kini kat balak ban poi syuai ketika por ban hasyua kajing lang perkat kam ngin yo ya ke inaugural procession ban nongra Bible hagani datumsan Jaipur Kongla nakam taga kid khat badil kids jong jing sengen thei senat ka jing lang perkat kam ka Banengkong kan sedang hakapor prabaje menstem kini gelong kijem pemnar Reverend Motor negeri yang senat Reverend Moderator kini gelong kijing penbena na kaliang jok kebalang kabayadai ya barok kibawan sekena kijing seng kidkot bat kidelicates te kejaka syong jingelang perkat kam jong kirang ba kan long hang ne hakamala kabajrong lasai mestep nang ta kejingelang perkat kam jong kejing seng kentai KJP Sinat Pedeng kan long hakaneka mala kabasyapo nang ta kabalang ru kalapan kre iki toilet na kabenta ki senrang bat ki kentai te ngilapan kre akaneka liang kadiang kadon ka katuka building ka bahe jong ka Umlengka Presbyterian Secondary School ka first floor lapan kre na kabenta ki senrang bat na kabenta ka ground floor ka basyapo lapan kre na kabenta ki kentai te nakabenta jong ki dekhot bat ki delegates ke jaka park lane ka parking ya ki kali ngi lapan kre hang thi ka jaka nang ne na ka surok bania chati serum ka jaka jong ka KJP assembly te lada nyam ha ka to ka jaka ngi lapan kre ro ya ka weipat ka jaka ka badlong hajan jong ka madan football jong ka sinong Umlengka te ki traffic kin sa penbej ya kijing don kam jong phi barok te la kerpat ro ya ki kuayar jong kijing seng samla balang saumer bat kijing seng samla balang pentorum pedeng kin soba ban up ndawai kan kijing seng na kabenta kijing don kam ki jong phi te na kerpat ro ki khot bat ki delegates ki ba dangwan ba pin soba ban register hang te haka compound jong ka ying balang ka don ka dara ka bangila pen kre kerpang na ka benta jong phi te la kerpadro ya kid khot committee balang bakin soba ban up hakane kamala ka basyapo ba kidon kid kam ki bangi bani ki bangila bani pen be kini kilong kijing penna moderator Ngiri osno kumtu kijing penbena nakaliang jong ka senat pan nakaliang jong ka balang ngin persyang ya kaban bot bet bot renti eki na kabenta kijing yat bet jong ka kam dia kini kapor ngi lapoi sa kabenta kabangin penwano ya kijing sakri kijong yu blai ngi skam bo blai ulasya skor kijing dawai kijong i bat on ya lam ngi ha ki benta ki basa baro ki bangi don ni kaban pendap kum ka senat bat kajing seng kentai senat ha kini ki ar bat lai sngi ki ban wan
tu boleh kerkulang ingin nang ni ingin bi nak ni ka jinga selok ke bakentang rengkat buat kijing kerku kiba kensai tam kijong om. Tengina poin nok mentah sya kebangian penwai kijing syakri kijong yoblay dah kebangian solang ha kijing ruai keban rius pa lai pusau. Bat hadien kini kijing ruai ngan kerpat iwei na pedengki ex moderator jong kasinat i pastor JS Lingdo bain pelat ingi tak kijing kerku penwai. Kijing ruai keban rius pa lai pusau. Try pelat tak kerku ai kijing sok haporu. Kijing ruai keban rius pa lai pusau. Isne atrai ke ban pelat ingi nak ni kecing syakri ke jongi da kecing kerku ki bapa ki jome atur aru bagecing ai ke badap yang Yesus Kristus putrai unong pun imbe ujongi kecing ke jong blai ku paru ke banadu pom cukut lambat ke jian selok betiang pentingan bat bayalam ru ke jong men simakut kin lor kat lambat ngi kumu pai lang ujong me kasinat parok kowe long rengkat rubat ki syakri ke jong me ki wedon nakalang keri batas tlak jong ne ke pertai nadu menta bat suduki bom cukut ru amen.